Kadheng kali ga bojuk tak jor ya kathan apa Shillong le si kham tam haki por men step bajan met le si tang khendiat snam kan saduna da kajingwan ra ya western bypass ba Reus pa Klur kaban sedang nalat Mawreng pat mi pat shalat Umsaw. Haba pentip ya ni UMLE ka menlim ba RV lengdo ula ong ba ki pat ba ki bawan na ki benta janga West Khasi Hills Southwest Khasi Hills na East and West kumjuru na kabenta ki than shela bat sora shaneng kim dan kamshu banyat leng ba ka surok ba apa Shillong pada ki kwa ban natury bhoi nisha Guwahati hendrai bet na kate kalinti ban shna thangmai kwa ban pensngo ka jis ai khuble jonga ka panpau ka jing sngongo jonga baka sarkar hadien bangala budien bhai kani ka ban wengi kani ka jing dhengkali ka bateng teng daki kanta ki nonglet nongwan ki sakut posurok khamtam ki khna school ki belami na do dang step dala y school dang sa teng poyeng dala miet tengah sukumen kwa ban panpau ka jing sngongo jonga ya kani ka sarkar khamtam ya i ba Preston Tensong i Deputy Chief Minister Badan Burom bahadin bangilaya thir laya tai hapo kani ka yeng dorbar ke barang syudap kini ki arbana lebanai ban pentri kamno i katai ka Western Bypass nang tei nalat Mawreng hang thi hapo kaban poyang thi po lat Umsaw hadam te masukumen panpau ka jing ai khublei jonga by Deputy Chief Minister in charge road siba Preston Tensong i ladep ban Haduh ban alot ya ni ki kam ke bosong dor Haduh ndros pa krur tam balai halai teli ki company ban pentrei na syukur pat ya i ba input dien ban pet ba kar komtre kam kan kambiang bat kan kam state ba namar mangi ki bosong ki penon kam ni ka surok NH40 ki bobon ki sinong seni nadu ki than dauki penursla mausun ram maukurwat nongstoin mairang ter wat menta bon ki balik bawan Sugar Hills ki lapenokam ni ke surok te kalanang khapnya mar ki kali ru ki lanang bon ki sinong ki lanang roy te bon ki biabe kam ka jam sasor ki be ka jing pulis sasor te teng tang ba ka dengkali than ka don than kane ka jing sange ki kali posurok ka jinga accident ki kali jingdu kali kala penduk bon ya ki brio ban poise ki jaka begitu ban lai tengah penpau ka jing sungu ya ka sarkar bat nga kentu nga kerpat bakin bud dien sokene ka 4 lane ru ban kampen traino kamkloi ba nginyo kale kawan ka basuk na marhaba ngiyo kalenti kesengkien ka bobyang kebot karoi ka paru kambyang nadong sedong ka mentoi ka por ka jinglot gajing pensabai kapor bat kakit kaba kan kapsuk.